Enyaro pat pendon buro man la kapor ya ka sacrament bakui tam gduan belong blay. Enyaro pat pendon buro man la kapor ya ka sacrament bakui tam gduan belong blay. Enyaro pat pendon buro man la kapor ya ka sacrament bakui tam gduan belong blay. Ka burom ha ukpa badhau kun bahat umen sin bakun kumba kan long ha kapa mening kong kum chu minta bad barabor chinom la chinom amen. Ha kakarteng upa badau kun ba umen sin bakun amen. Kokpa jongi upa happening kan long kabaku kakarteng jong me kan wan kahima jong me kan long kamon jong me ha ka kan dau kumba happening to ayang i menta ka jing pom jongi ka bahala ka sngi bab to map yang i ya ki ring kang jongi kumba ngi ringi map ya ki balas niu yang i bawat ilam yang i sha ka jing ben shoy Henry to palat yang i na ka bas niu Kublai ko Maria kapadap taga chinga ay utrai udon bat pha lagar kuya pha na padengi kinthe bat lagar kuya usok po jong pha ujisu ko Maria baku kokmi jong ublai ta tuwai na kapenda jong ye kinong po menda bat ha kapor kachinya bajongi amen ngangi ha ublai upa badun por baro unong thau kapaneng bat ka khando bat ha ujisu Chris ukun ba marwe jongu utrai jongi ya ubala punna umensi kun ya ubala kang na kamaria theisudi ubala sha leben habo ubontius pilatus Lazar pnaya u ulaya baladeb ya u ulahir sha kipayam hagasngi kabalai ulami bad na kipayam ulagyu sha paneng ushong sha kamon ublay upa badan barbaro nang ta unwan bad pan bashar ya kapaim bat ya kipayam ngange ha umensi bakod ha kabalang Catholic bakod ha kaching aslaw kiri kod ha kaching map ya kipo ha kaching mi bad kado hada kaching im bam chukod amen Kokpa bumjikut ngatarwa hame ya kamet batkasnam kamen sim bajing long blay ukun ba I jong me utrai kin ra jongi uchi su Chris ban pen piang nagapanta ki pop jongi ba jonga birthday baro gawe namar gaching sha shitom bakordit sa jong u to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe namar gaching sha shitom bakordit sa jong u to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe namar gaching sha shitom bakordit sa jong u to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe namar gaching sha shitom bakordit sa jong u to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe namar gaching sha shitom bakordit sa jong u to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe namar gaching sha shitom bakordit sa jong u to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe namar gaching sha shitom bakordit sa jong u to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe namar gaching sha shitom bakordit sa jong u to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe namar gaching sha shitom bakordit sa jong u to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe namar gaching sha shitom bakordit sa jong u to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe Kokpa bamchikut ngaterwa hame ya kamen patgasnam kamen same bajing long play ukun ba I jong me utrai ken ra jongi uji su Chris ban pen piang nagabanda ki pop jongi ba jonga birthday baro kawe namar gaching sha shitom bakordit sa jong u to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe namar gaching sha shitom bakordit sa jong u to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe namar gaching sha shitom bakordit sa jong u to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe namar gaching sha shitom bakordit sa jong u to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe namar gaching sha shitom bakordit sa jong u to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe namar gaching sha shitom bakordit sa jong u to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe
namarga jingsha shitong bagordit sa Jong to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe namarga jingsha shitong bagordit sa Jong to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe namarga jingsha shitong bagordit sa Jong to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe namarga jingsha shitong bagordit sa Jong to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe Kokpa bam jikut ngater wa hame ya kamet pat kasnam kamen same ba jinglong play ukun ba I e jong me utrai ken ra jongi u Jesus Christ ban pen piang na kapanda ki pop chongi ba jong ka birthday ba ro gawe Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe Kokpa bang jikun ngaterwa hame ya kamen pat kasnam kamen same pa jinglong play ukun ba I e jong me utrai ken ra jongi u Jesus Christ ban pen piang na kabanda ki pop chongi ba jong ka birthday baro gawe Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat yagi papangi bashitong Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat yagi papangi bashitong Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat yagi papangi bashitong Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat yagi papangi bashitong Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat yagi papangi bashitong Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat yagi papangi bashitong Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat yagi papangi bashitong Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat yagi papangi bashitong Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat yagi papangi bashitong Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat yagi papangi bashitong Kokpa bam jikut ngaterwa hame ya kamet bat kasnam kamen same pa jinglong play ukun ba I e jong me utrai ken ra chongi u Jesus Christ ban pen piang na kabanda ki pop chongi ba chong ka birthday baro gawe Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat yagi papangi bashitong Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat yagi papangi bashitong Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat yagi papangi bashitong Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat yagi papangi bashitong Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat yagi papangi bashitong Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat yagi papangi bashitong Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat yagi papangi bashitong Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat yagi papangi bashitong Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat yagi papangi bashitong Namarga jingsha shitong bakordit sa Jong to isne yangi bat yagi papangi bashitong
Goblei bakut, goblei badun bor, goblei ba im chinom, to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe. Goblei bakut, goblei badun bor, goblei ba im chinom, to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe. Goblei bakut, goblei badun bor, goblei ba im chinom, to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe. Kalidani chonga ching isnei ching play, kajubab kalong, to isnei yangi bat ya ka birthday baro gawe. Ko ching isnei ching play, kabakar soy na kashadem upa bam jikun, to isnei yangi bat ya ka birthday baro gawe. Kajubab kalong, ngiyaro ya ka ching krao chong me. Ko ching isnei ching play, kaburom ba krao dam, ngiyaro ya ka ching krao chong me. Kajubab kalong, ngashanya hame. Ko ching isnei ching play, ka ching maya bamla shampang, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ka umpoliu bakar soy na ka ching maya jonga trinity bakud, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ka ba omla ban shampang dagi priu ne dagi angal, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ba mi ka ching im ban ka ching kmen, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ka ba kham kor ban ya ka paneng, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, katalong ki kam phala bat ki ching phala baro, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ka ba kentup ya ka birthday baro gawe, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ba one hair sha ka birthday ha ka dur kak tin bala wan long do, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ba mi nagadi mong ka donut uchi su, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ba mi nagadi mong ka donut uchi su, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ba don hapo ka donut uchi su, badab ching isnei kamdam ya ginong po, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ba don ha ka Eucharist bakut, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ha ka ba seng ya ka balang bakut, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ha ka baptisma bakut, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ba ben mang hok yangi, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ba sen rang ya ka ching em chongi, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ba kutup yangi kamdam hatmir ka ching yam, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ba ayangi ka ching em ba ne chinom, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ba don ringat bat ni haman ki benda ka ching em chongi, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ba yada yangi nagading du job, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ka antiar ka ching kala ka bamut kinong po ba e donut, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ka ching lingo ki angal bat ka ching bam shampang ki riu kut, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ka ching bam la shampang ya ki ching maya ublay, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ka ba say yangi na ki chin chin char baro, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, katalong ka ching suk bat ka ching kaman chongi, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ka ba khot yangi na ka ching suda sha ka ching imba shisha, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ka ba gentup ya baro ki madi chong u, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ko bans nge chong baro ki ching tau udlay, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ha ka ba baro niyo ching isnei, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ko ching thangen batyang ya kido ki ba ling amen sim, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ko ching garmen kido ki ba do ching garmen, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ko ching jathai kido ki ba shem janjar, nga shanya hame. Ko ching isnei ching play, ko ching balai na ki klam, nga shanya hame. Ko snam bat ka batui na ka dono chongo chi su ban long ka thame ka ching isnei yangi, nga shanya hame. Ko snam bat ka batui na ka dono chongo chi su ban long ka thame ka ching isnei yangi, nga shanya hame. Ko snam bat ka batui na ka dono chongo chi su ban long ka thame ka ching isnei yangi, nga shanya hame.
Hallelujah, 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 show ye, hallelujah, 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 Lord Jesus, I consecrate at this moment into your loving heart all the people, those who are attending this divine mercy. Lord Jesus, may your mercy flow on them, may your grace flow on them, may your blessings flow on them. Lord Jesus, let the power of your healing flow, let the power of your deliverance flow upon all those who are suffering with different kinds of sicknesses, upon all the people, those who are suffering financially, upon all the childless couples. Lord Jesus, may your blessings flow abundantly. May your blessings flow upon each and every one of them from this blessed sacrament. Lord Jesus, I consecrate everyone into your loving heart. I place everyone at your feet. Lord Jesus, bless them. I surrender them, Lord Jesus. Hallelujah, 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 show ye, show ye, show ye, show ye, show ye, show ye, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 show ye, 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 hallelujah, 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 show ye, show ye, show ye, show ye, show ye, Jesus, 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 hallelujah, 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 show ye, show ye, show ye, show ye, hallelujah, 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 show ye, show ye, show ye, show ye. Jesus, let your mercy flow, let your blessings flow, let your grace flow, Lord Jesus, at this moment. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Lord, they show ye, show ye, show ye, show ye, hallelujah, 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 Lord, they show ye, Jesus, hallelujah, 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 Lord, they, hallelujah, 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 Lord, they show ye, show ye, show ye, show ye, show ye, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Let the power of your precious blood that gush forth from your heart sanctify everyone, those who are suffering from different kinds of sicknesses, Lord Jesus. May they be cleansed from the head to the sole of the feet by the power of your precious blood. Deliver them, Lord Jesus. Hallelujah. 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 Lord, in the Yeshua, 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 Yeshua. Hallelujah. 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 Lord, in the Yeshua, Yeshua, Yeshua. Hallelujah. Lord, in the Yeshua, Yeshua, Yeshua. Hallelujah. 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 Hallelujah, Lord, in the Yeshua, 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 Yeshua. Hallelujah, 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 Lord, in the Yeshua, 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 Yeshua. Hallelujah, hallelujah, Lord, in the Yeshua, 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 Yeshua. Hallelujah, hallelujah, Lord, in the Yeshua, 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 Yeshua. Bless us, Jesus, bless us now. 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 Touch us, Jesus, touch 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 us now. Heal them, Jesus, heal them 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 now. Bless them, Jesus, bless them now. Bless them, Jesus, bless them now. Bless them, Jesus, bless them now. Bless
them, Jesus, bless them now. Ka barom hau pa bda kun mermen sim ba kun kumba kan long ha ka ba min kong kum chu min ta ba bar bor chinom la chinom amen. Kadanut ba kui ta mo Jesu. En yaro el try Jesu Christ chinom la chinom amen.